Hakabaning kong yang asobaman aingu yo blay bola penlangi kum ka JCES Lumshyiap bangin pelong ye kani ka advance Christmas hakani ka por ho ajwalang yim yo kalan bangin kiu sa kayeng bakan tang ba khut ka jong blay ndre aingu yo blay bla play kani kilat kilenti bangi laban rakhi ye kani ka advance Christmas ling ba kani ka online service ba filaban page ka ling ba ki YouTube bat kum ka JCES ni priang sob hai pi baroh nadu ki hep ki baret nadu ki balasan syakni ka jingseng advance Christmas dungi hene ka por te shwabing ni ya chaprang tungin il ang khmat jong blai ha ki jingduai kokpa jingi babneng saisin pat kin try wan khmat ka khadi jingi snai ka jome banai e me kin try lang ba jong ni ka por bamila ai kani kalat kin try bang yo ban rakhi ya kani ka advance Christmas kin try kum ka JCES Lumshyiap a try shwabing ni ya chaprang ni ka jing shakri ka jong kin try ni khot kar pat ka jing doran kat ka jong me kin try ba ki baroh ki bangin yo ban pandap kani ka por bagan long hapok ka Jingialam ka jong me kin try ngiman pan IT kani ka por kin try na du ka Sdang bar du ka bawai no kin try ka jong ka bakin long hapok ka Jingialam ka jong me kin try shimti kin try ni ka por ka jong Jisu ngi pan amen nginya Sdang kani ka jing shakri jong ye ni ka por da bangin rwai lang da ka Jingrwai ka ba sanspa khandai phan reu nginya shimentalang da ka Jingrwai ka ba sanspa khandai phan reu bat hadin jong ni ka Jingrwai ngak khot kerpat ya i Mr. Jefferson Nikhla ba Nongialam ngi da ka ba puli na ka khrin jumlai bat ban bu hai ki jing Duwai Ting shan ong Jisu ting shan ber kum sharak wet min jing shai ka la her ka purthai ka la dum te tu ting shan ha ka yin ka jong pi klem snow le ran ting shan ong Jisu ting shan ki jong an la da pi man jungun kata ngam sngewbha na bunengan kumi la pin ting shan hakish nom ki jong pi klem snow le ran ting shan ong Jisu hakish nom kendong bun jaki jing shi shaki ker saudon pop kerdu bat ngosi te tu ting shan hakari ka jong pi klem snow le ran Shaming let lang ki Jingrwai Nongpule katu kat ne na kten ka jong blai ka Batskhem ni kam jong ki pastal nong basan de khat ba khandai lai phau ba lai phuai ki kenten ki long kum ne teu Petras ba ki pastal ki lai thu ba ki lai ong i dai wan ko ngo yo blai kham tam ban ki breu u blai ki khpa jungi ula pen mi pat yu Jisu ya ba phi la penyam da ka basdien ya u hau deng ya u ne u blai ula kenteu shaka khti kaman jong u ban long siem ban unong penem ya ka ban ai ka jing kala ka bomon how Israel bat ka jing map ki pam to ngi let lang shi jing doi ko khpa jing bam nang si siem pan wan chme tra ya ni ka step ba phangap tra mela ai ngi ka ta ta min wan ski nga chong me tra nga dang yo kala gni kala na tra kan rat sne lang ngi la man shikri ya me na ko we ka pos ko patra ai ngi mela ai ngo ya trai ma la ai ngi kamet ko bukat ko bakya trai ai don kalam kini ke jaseng ko step ke jaseng ke ban sawan trai nga bo program na kam ta balang trai isne lang ngi pala lang ngi niki pap ki krai jong ni ka perthai trai ngin lan kham tam e ngi khna samla khna jong ka balang khna i khon ki jong me trai isne lang ngi map lang ngi lat ki pap so si ka man so bha jong me trai kini ki pan ki damingo architect bathyang tam e jong Jesus Christ menen menta hadu shala taru amen asobaban ai khublai ya i Mr. Jefferson
ba ila ya lamingi ka ba pulin na khtin ka jong play bat ba bu ka jing duai mantangi la poi sha ka wai pat ka benta jong ka jing sakri jong yu play ni ka por bangi yo ban ya sim mentalang hakni ka him festival ka jongi hakni ka advance Christmas kumba ka khtin ka jong play ka ong ha ka sam ka ba lai phau kat khot ka ba saw turwai ka jing ro hau trai ko phi ki ri khot jong u ba tu ai ngu e ka kerteng ba khot jong u nang taru ka sam ka ba lai phulai ka dukhot ka ba ar ba ka ba lai ka ong tu ai ngu hau trai haka dui tara turwai ka jingrwai ya ro ha u haka nebel ka ba sipok sai turwai ha u ka jingrwai ka ba thamai tuan ba da ka jingrwai ba jam nang ta ngiyo i bede ba u blai ukran u ko aru yangi ba ngin rwai ka jingya ro ha u ngiyo i haka gospel ka jong markus u ba markus u tho ang tu haka mar ka lenong ka ba sipau khat khot ka ba khatla ba khat saw onda kumta kilawanam ya ki khulong ha u ba un yok ta ya ki senrante ki lasneng ya kita ki ba ya wan lam henrai ha ba jisu la yo i ya kata ulas ngosi e ba ula ong ha ki tu sha ya ki khulong banwan hanga tu wat khang ru ya ki namakum kita long ka hima ublai kumang yo i ba katnu ba jisu ba u i ya ki khna te kum tanga khot pat nang phi baro ki badon ha yeng ki sam ki jong phi ba phi ni ship mentalang ban ngi ha ki ni jirwai ba banta ini ship mentalang ga jirwai ka ban kong jirwai ka ba rius pa saw yaro phi ki khna baro yaro phi ki khna baro yu jisu ba in yaro phi ki khna baro yu jisu ba in tungun phi ki khna baro yu jisu ba in tungun phi ki khna baro yu jisu ba in tuin phi ki khna baro yu jisu ba in tuin phi ki khna baro yu jisu ba in buram phi ki khna baro yu jisu ba in buram phi ki khna baro yu jisu ba in katno kolong ka jingkman ka bakra ba utrai ulawan banlong brio sakani ka perthai 8000 snam menswa ba satang katu kan isni la yo ban ni rakhi ya kasni kha jong trai ba nong pnem jong yu Jesus Christ ini beteng biang hakni ka pod begini rwa ka jingrwai ka balai pusaw sngewbha perthai utrai ulawan bat hadin jong ni ka jingrwai ngakarpat ya i Banaliza Fancon ben ai ka jingrwai ka ba kerpang jong i ka jingrwai ka balai pusaw sngewbha perthai utrai ulawan bandurom sim ya Perthai Jesus senjan kimpir ongkin yai riwai
sa wapan sngewbha usen sharanda kan Jingrwai hi ma u benle kampurom jo uban pen bao ban ka jingin bane ban ka jingin bane ban ka jingin bane usen chanda kan Jingrwai hi ma u benle kampurom jo uban pen bao ban ka jingin bane ban ka jingin bane ban ka jingin bane
shan kaburam, bunting shan kaburam, bunting shan kaburam. Masubaban ai khublei ya I Banaliza Fancon namata ka tu ka Jingrwai ka ba kerpang jong phi tu blei nang kerkhu phi khat ba sing ki por ki nang ya jong ka jing jong phi mentangin apoi biang sasak wei pre ka Jingrwai ka Jingrwai ka ba ar phnyo ngap barwai ki paj ba angel ka Jingrwai ka ba ar phnyo ngap barwai ki paj ba angel. Barwai ki ban bangel buram yau sim laka hampern thei lawan kan jing song jaki briu kan jing ngom ham neng ban pern thei buram ai yau jisu kren su trai neng ban pern thei buram ai yau ji sung kren su trai neng ban perantei buram ai ya uji sungres trai lawan abneng sha perantei sim ki sim utrai ki trai la kan ken kaburam ino ula shong hasam kulai ulawan ukun ublay nang yangi ban penemay ulawan ukun ublay nang yangi ban penemay ulawan ukun ublay nang yangi ban penemay. Buram yau sim kan jing song buram yu Emmanuel Hakiba kletam eru buram rai pinki angel Neng ban perntei buram ai ya uji sun kren sun trai Neng ban perntei buram ai ya uji sun kren sun trai Neng ban perntei buram ai ya uji sungkren trai on dalan Chiliang wan Jordan nin yo I kumba ulong Hagambor kaburam tengshan lemban angel ngin yo chong hang tamburam ngin ya uji su klem dawai hang tamburam ngin ya uji su klem dawai hang tamburam ngin ya uji su klem dawai
Tom tanya ni sim bynta biang sakawai pat ka Jingrwai ka ba sau phnyau hapo ka singoi bam yo yeng basa kumangi te balai kha ya u khulung jisu hapo ka sem kulai hapo ka snong Bethlehem tengin Jingrwai ka ni ka Jingrwai ka ba sau phnyau hapo singoi bam yo yeng basa bad hadin jok ni ka Jingrwai I Miss Eniba Ryntathiang but I Miss Wandashisha Rani kin sa aya ka Jingrwai ka ba kerpang ka jongki ka Jingrwai ka ba sau phnyau Hampo ka shing on ba yo ying ba sa ya I kon lung Gisu la bên thia linh tom ki klor baroh shib neng kim pen lon shanta I kon lung Gisu leng hai ha ulang yam Kinh tranh ri kim pha ban ôn lung y cần đền en vây gum ki vây ban ki khôn lung em yam nga in ya mi Gisu halor jong pen un thia lang ban nga trai handu banda shai Kinh tranh ri kim pha ban ôn lung y cần đền en rây gum ki vây ban y khôn lung em yam nga in ya mi Gisu alor jong nga pen tun thia lang ban nga trai handu banda shai Hanjan jonga trai Gisu nga kerpan chong shilen dan jing em ban jing in ru to ai ki Khynnah ren baroh kern khu ban pen long bam ben ya ka neng ban chuang ban mi klem wai Yang lama na Mariamila Pendram Yang alap yang milakentan Ngalayot siyang em umensim em hangan namar Meyaban mimipa Yang lama na Mariamila Pendram Yang alap yang milakentan Ngalayot siyang em umensimu em hangan namar Meyaban mimipaw Jingit pala pamlabatay Mamiusim na jingim mi ay Jingit pala ngamat
kmen yami banta hajing em jonga belong uba pela yang alama namar yami lapin ram yang alap yang milakin tan ngalayo jingim mensimu em hanga namar meya ban me mi pau jing itla bom la batai mami usim la jingim me ai jing itla ngamat yaka kanungak men yami banta hajing em jonga belong uba pela Milong usim Milong usim Jisu milong usim Jisu milong usim Jing itla bang labatai mami usim la jing inni ai jing itla ngak yaka kanungak men yami banta hajing em jonga belong uba pela hajing em jonga belong uba pela hajing em jonga belong uba pela hajing em jonga belong uba pela
Sobha ban ai khublai ya imes Eniba Ryntathiang badi imes Wandashisha Rani namata ki tugi Jingrwai kerpang ki jong phi ba philai hapdang jongi to blai nang kerkhu ye phi kat bagi Singapore kina wan ka jing em ka jong phi tamanta ngin yo ban penwai no ekni ka jing shakri ki jongi ngin rwai Sdang ka Jingrwai ngin rwai ka Jingrwai ka ba lai puar to wan phi ki ringai ka Jingrwai ka ba lai puar to wan phi ki ringai bad hadin jong ni ka Jingrwai nga kerpat ya i president jong ka JCES jongi ne po Lumshyiap bayin pelat ni ka jing kerkhu bat penwai ini rwai ka Jingrwai ka ba lai puar to wan phi ki ringai Try
ba angel riwan jam ban ya ro ding ba ning to sa wan jing ya ro lem wai men ta u blai buram sim to the say o wan ya u ban ma ni o wan ya u ban ma ni o wan ya u ban ma ni u kres try Amen try ni ai ngô me blawan ban pen nem con Giêsu ya me ka burom ju nam ni ai tin jong u ko pa blawan pau ha ka do do wan ya u ban ma ni do wan ya u ban ma ni do wan ya u ban ma ni u kres try từng ini wano barak ka bawai to ai ba jing it ba ka jung blai khu pa ka jing ai ka jung blai khon ba jing slok min sim khoi kan don kalang ban ngi kum JCES hang ne po Lumshyiap bat ki riu ngai hasat lak jong pa thai na du menta ba chdu ki bom jukut ru amen